Ka Ahana Kumra ka la kren halor ka jingwan shim bynta ha kiba bun ki audition ha Mumbai, da kaba ong ba ka long kaba leh shiliang khmat bha, ha kaba wat lada bun ki samla ki la pyni ïa ka jingdon sap jong ki pynban dei ki khun jong ki khlur ak phlim kiba la shah soi ban ak bad shim bynta ha ki phlim thymmai. Ka Ahana ka sngew ba teng teng na ka daw jong kane ka jingshah leh shiliang khmat, bun na ki samla kim kwah shuh ban don bynta bad ka Bollywood bad phai khmat noh da kiwei kiwei ki kam ban trei. Kane ka puron ka sngew duh jingkyrmen bha ha Bollywood tang na ka daw jong ka jingshah leh shiliang khmat bad ong ba ka por hi kan sa poi ha kaba kiwei kiwei ki samla kin sa ïoh lad ban suk kjat lem ha kane ka karkhana. Ha kajuh ka por kawei ba ka Ahana ka lap bad shem ka long ruh ba lada don kiba ithuh ithaw ha Bollywood suk bha ban ïoh suk kjat, hynrei lada ym ithuh ïano ïano ka long kaba eh bad jynjar haduh katta katta ban ïoh rung ak phlim ha kane ka karkhana bad beiñ ruh ïa ka jingïoh rung ak phlim da kaba suk kiba bun ki khun jong ki khlur ak phlim.